Play figari boy berakoi, kene kalau meeting penting. Ba habaro ki rang bakur ki jong ki kur beper jong ka briu new trap. Bedan ki basyong ki basa kene ka Riboi district. Kandan ka jingnya kendu lang jong ki rang bakur, kinong yalam jong ka kur. Ki bedan Riboi malaong. Bat kata kejingalang kan long hakalai terik ubnai Jun ha office ka Riboi Durbar kabadon halam bat ka office jong ka Riboi District Sport Association hanong tmai umsning ha kapur khadwei beje menstep la kerpat ia barok ki rambak kur nang ilang kur bikin yawan sakete jingelang kamat ke kongsan menyakren ketika jingelang kanlong bandon katanat trekam jong ka sengkmi central body ke rambak kur jong ka khasi bat jaintia de kumta la kerpat jur ye pikir bakur barok bapin sumhai kaban yawan sakete jingelang kane ka jingelang la khot lamba ka jinge sutu jumut lang bakikat to kane mut ki praramba jong ka nong yalam jong ka kur ka dong Riboi bat ka ju ka por ya ka jinge sutu jumut lang bat ki nong yalam jong ka central body nane ka sengpreng ka senjuk ki ramba kur khasi bat jaintia di ke kam kalong kaban lumban lang ikur kijat hakane ka district ke jongi kan bandan ke jingkum kabanlong kum katanat jong ketika semba lane ka sengpedeng ke central body jong ka khasi jaintia senjuk kirang bakur jong ka khasi jaintia dengan ong biang sa sisin maka por ka tarik kan long ka lai tarik Bunai Jun kajaka kan long ha office jong ka Riboi Durbar kaba dan lang bat ka office jong ka Riboi District Sport Association hanong tmai umsling di kublish bun na kabanta jong pi baro ki parang bakur ki baburom pi mga iba arang kan sai makdo bat iba arvista kum kinong lum nong lang kon benar jong kane kajingala kamat kabakong san kabangin nya kren kan long ban seng ya katana trekam jong ka senjuk kirang bakur khasi bajentia banlum banlang ya kikur ki jong khun ka briu new trebaro ha ka ba ay kajingya trelang bat ki an ki riti ki dustur ki baladan lupa bat kunju kajing kala ki badan hakini kisi ko masuman mata ka desikon silro te kamat kebukangsan ka daytan katahi ban pentikna ya ka longkur ka longjat bat ka longyeng ka longsem haka briu new trap tangkatahi ka ba lengkap man ya kira te haju ko por namte sakman lada ke parakur barok badan hakadong Riboi Pok District Riboi ki menjur ngin sepentipat ya kata sya ke sengkmi bat ken sajid ya kinong kitkam kinong yalam kinong ka sengkur Riboi berakoi bat ka central body kan sawan dan tas kami ya ban sanai penbet pat patiko